Ha ka sngi Balang jong ka taïew, ka Confederation of Meghalaya Social Organization West Khasi Hills District ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingpyntreikam jong ka sorkar kmie ïa ka Citizenship Amendment Bill, kaba la kylla long mynta ka aiñ lane ka Citizenship Amendment Act. Shuh shuh ha kane ka sngi, ki nongïalam jong ka CoMSO ki la dawa jur ban pyntreikam noh mardor ïa ka Inner Line Permit, kaban long ka stieh ïada ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla. Ïa katei ka rally la sdang na Nongdeiñ bad ïaid ter ter shaduh ïa Nongstoiñ, bad pynlong ruh ïa ka jingïalang ha katei ka jaka, ïa kaba ki nongïalam seng bhalang bapher bapher kiba hap hapoh ka CoMSO ki la ai jingkren, kumjuh ruh na u nongïalam ba rangbah duh ka CoMSO, u samla Robert June Kharjahrin. Amit Shah, down, down. We want ILP. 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 We condemn. We condemn CAB. We condemn CAB. BJP, down, down. Agatha, down. We condemn CAA. We condemn CAA. We condemn CAA. We condemn. We want ILP. We want ILP. We want ILP. We dawa ïa ka hok. We dawa ïa ka hok. We dawa ïa ka hok. No ILP. No rest. No ILP. No rest. No ILP. No rest. Down, down. Modi. Down, down. Modi. Ngi pyrshah. CAB. Ngi pyrshah. CAA. Ngi pyrshah. CAA. Ngi pyrshah. CAA. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. Down, down. Ngi la dei ka jaitbynriew kaba la ïakhih, ngi la dei ka jaitbynriew kaba ïaksaid na ka por sha ka por ban ïada ïa lade. Ngim shym la dei ka jaitbynriew kaba la pyndem. Ngim shym la dei ka jaitbynriew kaba shah rem thma wat ha ki sorkar phareng lada ym don nongshet kylla. Kim shym la ïoh kem ïa u Tirot Sing, kim shym la ïoh kem ïa u Kiang Nangbah lada ym dei ki trai ri trai muluk hi kiba shet kylla ïa ki. Haduh da ïap ka sorkar Bharat kam shym la ïoh kem ïa u Wycliffe Syiem. Bad kane ka la dei lypa ka jingeh daw ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kane ka pateng mynta kan rai bad kan jubab ïa ka pateng ban sakha, kan ong la ngi dei ka pateng ban pyndem tdong lane ngi dei ka pateng ba ïaleh na bynta ban pynneh pynsah ïa ka pateng ban sakha. Kane ka dei ka rai kaba ngi hap ban ïa rai da ma nga da ma phi. San snem mynshuwa, haba ngi pyrshang ban dawa biang ïa ka ILP, la don kiba ong ïa nga, kumno men pynim biang ïa u briew ba la ïap. Hana kata ka ILP um lah shuh ban pyntreikam ha ka sorkar jylla. Hana kata ka sorkar India ka la kyntait war ïa ka ILP. Hynrei kaba sngewsarong mynta ka long la jan baroh ki 60 ngut ki kyrshan ILP. Wat ka sorkar Congress, wat ka sorkar Congress hapoh ka jingïalam jong u Mukul Sangma, uba la kyntait mardor ïa ka ILP, ynda la ïakynduh bad ngi mynshisngi, markhmat u ong ba ka por ka la dei ba ka sorkar Congress ruh ka kyrshan ïa ka ILP. Kane ka la dei lypa ka jingjop ïa ka ILP. Ngi sngew ban ai khublei ïa baroh kito ki party kiba la pynbna ba ngi kyrshan ïa ka ILP. Ngi khmih lynti ba lashai ka sngi ym dei tang uwei ruh ym dei ban lait u bun da mission mynta. Ngi khmih lynti ba lashai ka sngi ngin sngewsarong, ngin sngew im kum ka jaitbynriew bad kum ka jylla. Bad ngam artatien ba u MLA ba don burom u jong phi ruh un ïashim bynta lang ban pyneh daw, ban pyneh rngiew ïa ka West Khasi Hills hi baroh kawei. Nga sngewkwah ban kren da kaba shai ba ka ILP ka dei kata ka aiñ kaba ong ba uno uno u bar ri, u bar jylla um lah ban shu ïaid sakma, um lah ban shu rung shu mih katba u mon ha ka jylla ka jong ngi khlem jingpan jingbit. Ngi ha Nongkyndong ngi sngewthuh shai ïa kata, namar ha shnong ha thaw ruh ngi leh kumta. Bun ki shnong kiba mar shu ïohi dkhar ki la beh noh. Mar shu i nongtyrwa tiar ki la ong khie leit noh, kata ka dei kajuh ka ILP, bad ïa kata ngi kwah ban wanrah ha baroh kawei ka jylla. Kam dei ka kam khyllah, kam dei ka aiñ khyllah kaba ngim pat ïa sngewthuh. Ka shu dei tang ka jing expand ïa kata kaba la don lypa. Ka rule jong phi ka Hima Nongstoiñ ka la don lypa ïa kata ka spirit jong ka ILP, bad ka ong no Dkhar shall settle in the territory of Nongstoiñ without the permission of the Syiem. Kata ka la don lypa hangne hapoh hima jong phi, kaba donkam mynta ka long ba ngin pyntreikam ïa ka, kaba donkam mynta ka long ba ngi hap ban wanrah ïa ka ha baroh kawei ka jylla, khnang ba ka long ïa ryntih hi baroh kawei. Na kata ka daw, para ri, ngim don shuh kano kano ka jingartatien ba ngin ïoh ïa kane ka aiñ. Ngam don shuh kano kano ka jingartatien ba ka sorkar India ruh kan burom ïa ngi, bad kan sngew lem ïa ka jingthrang bad ïa ka jingkwah ka jong ngi. Lada ka sorkar India ka burom ïa ka jylla Manipur tang ar sngi ka pyntreikam ïa ka ILP, ki dei ban leh kumjuh ïa ka jylla Meghalaya. Kaei ka jingïapher jong ngi bad Manipur? Don jingïapher em? Ngi ruh ki dei ki nong India, ma ki ruh ki dei ki nong India. Lada ka sorkar India kam ai ïa ka ILP kumba ngi kwah, kaba mut ba ma ki hi ki kyntait ki ñiad noh na ngi, ki ñiad noh ïa ngi shabar jong ka ri India. Kaei ka jingïapher kaba ngi don? Ma ngi ruh ngi siew tax, ma ki ruh ngi siew tax. Lada ma ki ki don ki hok ban ïada ïa lade, ki don ki hok ban ïada ïa ki hok trai ri la jong, ma ngi ruh ngi don ïa kajuh ka hok. Ngim dei ki second class citizen ha ka ri India. Mynta haba ka Parliament bad ka BJP ka la pyntreikam jubor ïa ka CAB, ka la pynlong aiñ jubor ïa ka CAB khlem ka jingmynjur ka jong ngi, ngi dawa na kane kajuh sorkar, ai ïa ngi ïa ka ILP. Lym kumta ngan kren da kaba shai ba ngi hap ban beh ïa ki khar Bangladeshi kumba beh blang beh masi. Ngan kren da kaba shai ba ngi na ka liang jong ka CoMSO bad na ka khmih lynti ba baroh ki khun ka ri ngin jied ïa ka tyrha jong ka ïing byndi ban ïa kaba long mraw ha ka la ka ri. Ngi khlem la shun ïa ki bar ri, ngim shym la leh thma ïa ki bar ri, ngi shu kwah tang ban ïada ïa lade. Ngim shym la shun ïa kita ki tourist, ngim shym la shun ïa kita ki nongjngohkai pyrthei, ngi shu kwah ban ïada ïa ka hok long kynti ïa ka synshar khadar da lade. Lada kita ki Hindu kiba don 80% tem, 80% ha ri India, ki dang ong ngi dang donkam ban ïada ïa lade, ngi lei don tang katno uwei u symboh khaw ha ka byrni kaba ïar. Hato phi la sngewshngaiñ? Ngim dei ban sngewthuh bakla ban ong ba o ta ka CAB ka la lait na ki tribal area, lane ta ka CAB ka la lait ha ki jaka ba don ki Sixth Schedule area. Wat nym sngewthuh bakla para ri ïa kata. Un rung hapoh Police Bazar, un rung ha Jail Road, ynda la biang kot ki sla, u lah ban wan ha Nongstoiñ, phin leh aïu? Kaba phi lah ban leh ha kata ka por ka long sa tang ba shu shu dat. Hynrei kata ruh ka long be-aiñ. Te khnang ba kan ym long be-aiñ, ngi ong ba kata ka CAB ka dei ban lait na baroh kawei ka jylla Meghalaya, ym dei tang ka Sixth Schedule area. Lada ïa ka Manipur la pyllait ïa baroh kawei ka jylla, lada ïa ka Mizoram la pyllait, lada ïa ka Nagaland la pyllait, lada ïa ka Arunachal la pyllait, kaei aïu phi phin pyllait ïa ka Meghalaya hi baroh kawei? Ngim kwah ban ïatyngkhuh bad ka aiñ, hynrei ngi shu kwah tang ba ngi ruh bad ka pateng kaban sa wan kan suk kan shngaiñ ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka muluk. Para ri, ngi shu kwah ban kren shai kane kawei. Ba nga kyrpad ïa phi ba ngim dei ban duh mynsiem ha kiba bun ki jingïakhun, ha kiba bun ki jingïaleh, kiba bun ki duh mynsiem noh, ki tlor noh, ki sngew ba kane ka bym lah ban leh, kane ka la eh than ïa ngi ban lah ban leh. Lada ki sipai jong Late Hoping ha kato ka por kim salia ïing byndi, kim salia ïa ka jingeh jingthngan, ngam tharai ba kata ka mynsiem ïakhun, ka mynsiem ïaleh na ngi na West Khasi Hills ka la duh ka la dam mynta. Lada la don ba kwah pyndem noh, lada la don kiba ong ba ngi la klet noh ïa ka history jong Late Hoping bad jong kito ki sipai ïa ki Hill State, lah kti lada don. Lada ym don, nga sngewbha ban ong lada ka por ka dawa ka ïa, ka dawa ïa nga ïa phi, ngi dei ban long lakloi ban mih shakhmat. Ka West Khasi Hills ka la pynïoh ïa ngi ka jylla, ka dei ka West Khasi Hills mynta lada donkam kan pynïoh ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ïa ka ILP. Iwei nga sngewkwah ban kyntu ba ha kine ki sngi ngi la ïohi ba katba ka ri bad ka jaitbynriew ka dang dawa ILP, ki don ki riewkai kiba kwah ban pynlong ïa ki jingïalang ka thma hapdeng u Khasi seng bhalang bad Khasi pulit. Ki don ki riewkai kiba kwah ban pynkylla ba ka jingïashoh ïadat, ka jingïakwang maw bad ki pulit kan dei ka issue. Ngan ïathuh ïa phi, kine ki jaitbynriew ki dei tang ki riewkai bad wat nym ailad ïa ki ha ka imlang ka sahlang. Ka jaitbynriew ka jong ngi ngi dei ban ïatreilang bad pulit, bad officer, bad MLA, bad seng bhalang, bad shnong bad thaw. Lada ïa pait para ma ngi, kan dang rit kata, na ïa pait hangta la sakma. Nga kyntu ba wat nym pynpaw ïa ka jingïeit ri ka jong phi da kaba thang kali, kata ym lah long. Wat nym pynpaw ba kata ka jingïeit ri ka jong phi ka dei ban pynkulmar shnong. Ym don certificate ïeit ri ba ong ba uba thang kali kata kata tylli ïoh certificate ïeit ri, kata ka long bakla. Kane ka dei ka jingkhih pyrshah CAB, kane ka dei ka jingpyrkhih pyrshah ban dawa ILP, kam dei ka jingïakop marathon ïeit ri. Ngim dei ban sngewthuh bakla, nga kyntu ïa phi ki samla baroh, u bitar, mano bym bitar, ma nga ruh ban bitar. Hynrei ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ban ai ba kata ngim dei ban bakla ha ka lynti ïeit ka jong ngi. Ngi lah ban bitar, wat ka ktien U Blei ruh ka ong, to bitar hynrei wat leh pop. Ngi lah ban bitar, ngi lah ban dom ïa une utai, hynrei sngewbha da ïa antad, sngewbha da ïa tyngkan ïa ka kti ka jong phi, namar teng teng ka pynmynsaw pynban ïa la u jong u para doh para snam, la u jong u para Khasi. Te nga kyntu ïa phi ba phin tyngkan ba pynkulmar shnong, pynkulmar thaw. Nga kyntu ïa phi ba haba ngi ïakhun na bynta ka issue jong ka ri bad ka jaitbynriew, ngi dei ban ïakhun da ka burom ka akor, ngi dei ban ïakhun da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ïadei.